Hero try ki parawit bagi dear viewers kani ka video kan khamdei nakamanta kini ki nong yalam ki bakhamdei shakmat wat si pi dangi por pi sngo bitar la sima karne ni dre ngakran ni da ka jingi ya ka ei ga bo blai ukran langba ka ktin jong blai wi ai ban shi ai ban hadu untaban pan i ba kala poi ka por manta bau blai un sa seipat da ki wei ki shakri jong blai ki ba psa hok shisha yo pat lang jong ki da ka tin jong blai pet na ka por shak por blai maham ya ki nong itu lupa lani ya ki nong up lang brot jong kari Israel bala da kim psa bha ya ka ei ga bau blai la ai la ben shak ka kamaki un sagan no kum juru kani kalong ka general principle kakatin parang ni kalong katakan nongrim bakadang apply lani kadang day yang ngiru menta kum u syakri baret jong blai wapat yang ni katin jong blai bale kam syarai ngam ni ngadan accountability kadan kataka accountability mat bangah ajing kan show blai ru te abo blai pun pau yang ni uken tu yang ni bagi dia ban kemi tu bah tungi psa syam ne amiklang berat ngar mahaban yit yal dia nak ni tiam dei bang adong mabitari pin ring apen i ka jing syaba kan i kan sajaba kan i ka jing tu lupa na ka tin jong blai kan ya repeat ya ka ei ka ba ka tin jong blai kala maham tas ngap na mentang ini puli na ka kitab Ezekiel kal nong ka bas lai pusa baka tin utrai kalawan hanga kada ka ang ko khod ubriu tu ya thu lepa persyak e ginong ap lang berat jom ki Israel tu ya thu lupa bat tu ong ru aki hakinong ap lang berat ken kom ni uang utrai ublai kordet ye ginong ap lang berat jom ki Israel ki bab saya ladi amde ye ginong ap lang berat ban psa ye kilang berat hatu ginong syarai tapi psan em gilang berat le se gidan ka jingkerdu ya ka ktin jong blai kim sngo thu pipsan em hatu ngi psan em da ka ktin jong blai hatu ki dan mentang haji syate syakhum haus tan ka pop hatu ngi julet penduai ne em ki bakin lat lut ni ki pop ngi duai ne em kran em da ka bor bat ki ikhtiar ni supen bang jali jo mi ki ngi sura jek ki bat kim yo lat lut mentang da ki phau snam nak pop nak jing e joki beki kendu pat khat ka balai wong pi bam ya ka klen bat pi kop ya le de da usaiwul pi penyap ya ki basnga henrei pimsa ya ki langbrat pai ka dei ya ki nong ap langbrat ya nong syarai jong ka balang bau bleu la bu bagi di ban shim kya ya kai ka bala ben shat haki hatu ki julet nem shike jingduai ki bari lada kinong aplang berat kimdan hasenda utau nong aplang berat u bakrau tam namar kaktin pastor kawan pastoral mot ban pet ikilang berat ban pesan ngani kaktin elder ma ti habakum kinong aplang berat da kin pesan lada yaladihi kimdan ya ka jingya dai bo blai ngin haban kelial di hatu kom kinong aplang berat kat haka ar pusau kenta kat no ngi ju penlet por bo blai ti haka shisnam kat no ngi ju penlet por bo blai hagi jing duai sha jinget hagi jing duai ban ngam ya ti jong blai ban le ro nangi bun kam pala giwe bat ngim psa shu ngi penlet por than ki bat ngim psa shu ilang berat ngap ban kelir ta pet ka khat ka basau le ka ong no ong phim sim la pen shat bor ya ki baswai lam ni phim sim la pan khia igi bapang lam ni phim sim la span ye kita gi bala khen lam ni phim sim la wan lampat ya gi bala be no lam ni phim sim la wa ya ka bala ja no andre pila sensha re ki da ka bor ba da ka jing perkhin hatu ngi le jubor ne em ya gi lang berat ya ka bau bleu la a hatu ngi julet ne ban duai gi bapang ban pan khia pe wong ni phim sim la pan shat igi bor maswa ne gitu gi badu jing kerman si bon mata ne ka ri khasi jantia jongiru
kalin kha ka berli kinong tray giduna kinong tray shisha ki ba tray ka kam jam blai ki balet ban ai ki balet shakilenti ki singkin ki bala ja no dang man kani hagas sngi Christmas ngilayalet lang kom ikan hon ibaret ngilayalet shayo balet distribute yiki pamphlet yaga gospel but haba ngan sepelat ya video but haba ngala let lang begini ngilai lam iki hab baret ban sami gitu pamphlet banglayo ban let hab tu gibriu kinang enjoy Christmas mo kinang ya mi nagi yeng mani re haba ngalet hab tu ka khia ka sim bang i gini giba jot giba pay giba dikyan ngalayo ban yalap manoi pi ya ka gospel bang ngala ai ki tin jong blai bat kilat laya manoi pi tang ni kelat no iki bam jio le jinge sang shu ba let ski yo gi hat kita nak kaji sakte marau gi pop ki thrang yu blai rem dan balet menyalap iki bat wang pim shim la persat bor gi baswai lam ni pim shim la pan khia gi bapang lam ni pim shim la span gi bakhen lam ni pim shim la walam pat gi bala be no lam ni pim shim la wan gi bala ja no re pila sen shar ki ta ka bor ba ka jing perking but dan ki bri gi basen shar ka bor ba ka jing perking haba la don ban let psan ye gi lamrat gi bala ja no aba gi lasdang ban wan shi jing kala ka ba mod mo gila adap pendap yang ga jing kha arsin ka om ba no men sim haga jaka ba pinang ai men sim iki ba kile ga jing shisha pile jubor iki pi khat no iki pi be no iki pi keran persha iki hatu ga dei si iki no aplang berat ban le ta pat what ile kai ya ka kam jong blei what bitar ga video mga keren nga keren ban penilang hang ni ba fit small tu bahkan ni ka jing shakri blai kadi ka balong kenjam sim ka bo blai ushim khia ba kadi ka father's business kadi bo ushim khia ba bala ringim shim khia un sa weng no pet ha bo weng blai pinung la ra ban ki kli habal awan ka jing bisha blai kan wan shona na ka jing jong blai ha bangim gim shakri ba gi lang berat wong peti kila sakma namar bom dan nong aplang berat bat kala jalong ka jing ba mi ki marat khla baro patapen sakma yaki kilang berat jangan kila yak sakma shkilum ba baro bat halor ulum bret bajrong baro shishaken kilang berat jangan kila sakma halor ka khamat ka khandau baro tam shum dan wairu bala yet na ni bawa na di juki para bangat ngakran ni kajing shang ni hang ni haji awlan sunlin kidan gibri baju pakwan duai di bapang ni basitam bang ada keli ki ngong kiwan na kishnang baper namar ngimla shu itang khandet gidan imla shu ban let kat si boy ngia tray da ka jinga e jong bleng ya tray borba re ha jinga kendu chungan ngai tu fi ki bawan na kinong sinong kendong ru ha jaka ba ki pang jaka ba kin let show nong duai namar kilet man chano kilet man shaki kobiran kilet man ban pa pati kilet ban pa kajing shisha ta kita gi bal kam te bagi ngat hoblei raja ka bikin let show blai jing pen khia ban let skinong duai hari hadu kat ni shanu ja kilang berat kinong aplang berat ban duai nam ta kiteng bapang bagilah sakma ong ni kade ga jing shisha ni pimut banga syukran lap nang ni em banga kenduk te ada keli ki balai kilang ni ong ngi ban singi let pa am tanam arbam dan ba berduai dan te syija kinong aplang berat kilang berat cuma kilayak sakma shilum ba baro halor lumbret bajrong baro shishaket kilang berat jonga gila sakma halor ka khmat ka khandau baro te am shamla dan wairu balayet lani bawa nadin joki kini tu paniga jela jongi am bala ngasih ikran yang ta nyau persen pi am bangi dan ya kata jingi blind rem dan namar bam dan bayalap ya ka jing shisha ya ka gospel ki pri ki sakma wa ublay ui kani ublay ulas dak say no lekin iki nang aplang berat kiba yo eka jing pen pau no blai kiba yo eka ikhtiar no blai wat bitar nga khwan ban yalap pan prana ban bitar ngakren ya ka jing sha bang atre ka kam jong blai ngalap ya kani ngapong bangap mal biang ngap yet yeldi hatu ngap sa shisha ne pai wong turai kani wong namar kata ko pi kinong aplang berat tu ngau ya ktien jong turai kat bang em ong utrai ublai da shisha namar bakilang berat jonga kila long ka jing luti bakilang berat jonga kila long ka jing bam ya hakim rat ka klau
Baro na ba amdan nong up lang berat lam ni ki nong up lang berat jonga kim sim lawat ya ki lang berat jonga. Regi nong up lang berat ki lap sa ya ledi pat kim yam sim lap sa ya ki lang berat jonga. Na mar kata ko pi nong up ko pi ki nong up lang berat tu ngau ya ka tien utra. Kum ni uang utra ublai hakmi ngaya le persya. Ya ki nong up lang berat bat ngan pan ya ki lang berat jonga na ka kti jongki. Bat ngan pensange no ya ki na ka ban sa ya ki lang berat jonga. Lam ya kinong up lang berat kin am yo psa shu ya ladi dengan pelat ya ki lang berat jonga na ka shintor jongki knang bakin om long ka jingbam shu ya ki. Pat ublai ka kti jong blai ka om kani. Bahkan saja puar pinang mut pa pi syakrim tapi keman pi kamle bai ka kam jong blai pi kam sa ba pi miet ik tai ba job pi mlet sap span ong ka ba syar kai gani ublai usak kani no ya kata ka jingap lang berat jok fi buat unde tak ta un sai nak skiwai dang tar un pai ani ngakran ya kani mdai te bang adam ngakran ya kani ya ka jing sisa nak ka tin jong blai Blay mentau sedang tray ka kam jong namar ba ngilak syulek kan sting ya ka kam jong blay. Ngilak syu pendap rukam kam dan syu kahan. Pai kat no tang haki yeng mani ngi jukeli ne mi kena samla ki bawan chi yeng mani ngi pen slur ki bikin wan. Ngamong ga bas niu. Hari kat no ngilak julek personal te. Personal pilet ne problem ayu kidan. Kidan ne ka pop aure ki kena samla Kiwan hari yang mana ki celebrate ya Christmas mana dap ki yang mana. Hari lak jukeli nem personal kemunang aplang berat. Atau pilak lak lut nem nagi pop aurea nagi pop pet film jaklia nagi depression. Balai na keran ya kani. Para bangai namar ba ni penlek ya kani bat ngilap sibun ni kini kiba kiwat kiba syakri Bila yang haki polpet kiwan bat ki orang dan kan problem kan jing kuak berai kan jing pet film aurea kini ki jing ya hap samla sini stai ka bam dei kat kemkhti jom beli kimia ka jing makhut dan bapan le te kimnut ti ong nimnut te ban plai tinggi le ayu kan la dangim tre la ka jing syarai ayu kan la dangim ka bo blei ai la dangim le kata la ai hangi am kinong syarai ban yarap iki bakin sngau jan ban plai kita ki pop ba ngin ban penbe ki men simbaman Nimde yang macui untuk kumnukin hiap akapop, kumnukin struggle nong fi, ka struggle ka jela jongi ka ne kamdai baka duna pisai, ka struggle namar baka dan ya kapop, ka struggle namar kim sa shu hilang berat, ka struggle namar ngim keren shu ka jing sisa, ngishu pet semua tanak ki ngishu ang pila nget nak biang nak let sebenang, hari kumnun let sebenang struggle kena samla mata, kadang ka jing pen ki samla ki dan ki balak lu ngom pim nam la shu ban i khang ni ngakran yang kan gajing syapat ki samla ki balak mat yu kres nang ni pinum la ban bat ki la pim psa ki kat kumbadayam ki dal ayo ka jing sisam pisa am bagi ele persya handai kam dai ndre ki la terang te na do meno ban yo lak lu nang ni pop pi kum kinong syarai mangi kum kinong syarai ngakran lang el dik ni la ngim ai kata ka tin jong blengim ai kata ngim psa ki ngim pelat lu ki ngim pensan ki ngishu entertain ki tang di kentin ki bamdai para banget para syakri yang terakhir kin sami no adir wat ngemlak ban bat ayu ki sami no kin salet syaka pertai la da kimyo ya ka badai la ni la di alio ka jing psa ka badai kin sami no kin salet syaka ta ka badai ngakran ni plin ngem kran nak ta da balai ban pen kiem te banang tosi ngin ye yet biang kom syakri jom blai ngem nok syara ngin yet chwa ya di hatu ngila la lut nem nak pop ngin yet chwa hatu tu ngi keren ya mereka jing sisa. Ne ngi iu nama rubleu la maha mang ne. La perpau kan ni. Bat pin i kan ni wat bitar na ngatep kin sedan ba bitar re ngakren la ka jing iet ya ka jing kit kli. Ko mo briu ba iet ya ka jat man riu. Kan ni ge jat di samla ka aurea ha ka klem ha ka jing ya deep drops ka jing ya shot ya dat. Maka ni kadang let sama peran balik ya la personal evangelism. Na itu ya ka experience kita. Udan wai beriu ba bitar ba plong bitar umut syok beriu pelajan dan gajinya syok stang ban la kenrai ai tinggi lai lai bagi ting senran ba tawi senran ba ya lai lang syam pran lam ba bang be blai ba pilet ni blai pi dam ni blai pi bitar wan mani tu if you gospel oh la bitar na kom urak ki science ru ki ba
penbitar ang giba bedam ka jing bang ngila keren rai ngila slor shisha dak taka jing ai jam bleng keren yang ni ka jing shisha banglet mamak pran man kan ka arpusan tarik ti andang ngila lan ngila keren ha bakat du ni tu gospel ngau blay ye fi tambah pihak dan man kamla ka bemut yan kamban kini kimdai jing ke elek ki badai ban ya syok beri ban ai pagilai dua yang kadang ka jingele orang fi pangilat nak tu kadang ka jingele ni sesuatu abakat do plan u tau beriu isau iet you boleh ndai kadang ka jingbang ka do no jung wa ngalaknya iki niam kir kom ke undang niam onga ringi dua yang boleh iet te pi kum kun sarang auria paino boleh pi penjat ld kini ai natang ila keran maka ngia dua yang kadang ka ikhtiar bodong boleh sedang ban yam ban ketak do no tapi regi kentak no ikini namar belai ngimlet ban pesat ki mio te ga jing sisa usut tanu te merau tang kena samlai ki bala ki bala syom kurem iki badan ki le ki dan ki jingim ka bari ka secret life kam dan ga jing khut na fi kam dan ga jing khut umdai banga bishar ni akran ni ga jing sisa la dang ngim kran ya ga jing sisa ngim khat cha ga jing kala ka muat ngishu preach naka ban so tanat iki kim lai lut naka pop ni hapan sanga ba ya ka pop daga jing sisa ti jom blai bat mdei tak bangin sanga dringin ai pat kengin ong ba how Jesus Christ la kan kini kim ban lai lut ni ki pop kum bangar menchua nang kum kuna samla war hadin bang larang baru ngam yo sngau ti tam dan te ban khat yang aban ban plai kini ki pop struggle menchua kini ki pop film jaklia kitum ngam struggle marui ngako aban lai lut bau sutan uyo ban syakulaya mamla ban yatu inu marwam dan bayatu bala ban plai pop ban be men simbaman ban baptis aku ban sayo la yun dan bayatu te ya kini sulit jingin sangkum tu pulia ka ba adu ba ngala keluar khli ngapai syadu ban long ites dan blair re aigo yu blair aigo yu turai na maru i ka do non ublay ulah sedang menteri du mensim ngalayuk lak lut si syahdu mentang lak lut ni gini pop ngam ong banga janai pat bah banga small tu ngam plan kini ki bas struggle ngaru kum banga mak plan kadan plan gaji pelai tengah sedang bani arab iki balik berkeran iki si syahad ni hap sangat bat ya pop melak bani keran penbang ni iki sedang yuk lak lut bun ki samlam tak lak lak nak juga jingim aurea Kilat ni pet film jakla kilat nak jingdi juki tambah kat no ngi dan tak kendet kat no ngi keran lang kini kan gilida sebabun begini lek lang te begini tai ke hima jong blai om ban pen kraw ini bang ya khat biang kan itu ngi yang reflect biang kum kinam aplang berat hatu ngi lek sisa dia ya kam jong blai pi kan nong jinglong nong aplang berat kam dai ka basuk kitu kinam aplang berat ki balik lani ki balik up masih kilo ki up di ki kenta ki hap nak mi tu ba kadu kalang berat ka pang ki hap sai ki kam dai ka ba shu preach na pulpit te ka sok ndai ka dai bandan ka jinga dai hatungi dan em ka personal relationship ba kini ki para bangen bikini ki senran ni kali ni em kum no ka jing duai jam fi untai tang bal ala lu nak kum no ka jing duai jam fi ni hapan kali ki tek tu ki dam abang ikeli ring ompat ikeli namar bang iet pi kumno ka ketien jong blai kumno pilet ban yalam gospel em lan ngi train em ki ngira em sigi jakaban ban let lang te bang to ngira yalam lang dei ba supha ki yalam nak mat se nia yalet lang yalam ayu kitu gini jing slur te kumunong yalam la da pilet sa sigi yo ki hat pi sedaman sami ki terak dala dehi pi yalam ki tu kini jing slur ken pi supha ki kamla ban long le de kamlet dala let yel de yalam lang kan hiweiru kini yo kan gaji slom tak ri khasi jetia jungi kandap dak hok jong blai pi mlak ban ya da ya kari jungi la da ki jot ki long ni ngok semlak ban ya da la da ngi ngimlong ka model ki khun jungi barang bread ngi shu bread ki khun cha Sunday school ngam blim ya Sunday school kadai bandan rei la da ukpa na kemi kim dan ga ying jing duai ki pen bread man yu khun cha Sunday school yel di kham im ga jing im ka badai hatu ka long si tangi pen bensyat tekom ki kemi ki par di bandan kata ka jingem jo ka jing duai ki khun ki di ban i ni kupa si shau duai kin salam ma pi ki nong dri duai wala dang ret ki dang lembu ki i pi ki le yu kala rong ki hare mata kupa pok hien tan secret di kia pet ki film bam dai ki le ki ai fi mot kam ruk si ki tu ki khun tela da unong ne lam ru kun riang
Yal di em ga jing em bakut. Hatu kita kilang berat apa kaya mani kinum kenreng se. Ki itu tiru. Tiru em peng ngaru ngan long kumju. Pai uji sukres udah chief of the shepherd. Udah orang ba lengdo. Lani udah uta chief shepherd udah tahu mo ni lah padang chief pastor udah Jesus Christ pastor mod nang aplang berat ti ulang ka modal kan ji em gajing em bakhut em gajing em ka bajak ujing em gajing em ka basyak stam ulai yala ka gospel ban khia panggir ngi ban but kan ti kan dai kan yangi kinong yalam ru ban em kum kata bangin dan ka jing duai habang ong ki wai li kilang berat ai ka pi duai em kum no ka jing duai jang pi habang kali ki hatung ila dan shan em ka jing duai li habang kali ki ai pi duai em ban syak jing et ai ngila le shan em yal di ngila practice shuan yang practice what we preach lada ni kamdan gong kota kong no kan yin psai gi bai ta ka daw ka jot ka telat ka jinglam mensim ta ka daw ublei un sa wen no ong pi un sa ai pat gi bai gi badai pat ngam kran ni ban bisa na kran ya ka jing shana mar bang ye ka jat man real jam ni ye ban khie pat begini kena sam lagi nang jat ni ye ban pen khi pen ayu tengah kerpat ni ba kan ni ka de ka jing shisha ba pin sai i kiba teriak sisa ban long minang la aplang berat sisa ban besar sisa bin sai I ban blay usah sedang ban usah sei di kibri ba pipai perkat de kirak tak kibala syak kentat un peniem syai ki un pelat syai ki nak apap kini yok syai ka jingkla ka mod kini yok ka jingka arsin ka jing pen baptis nak bat nak jing pen baptis no men sim khut un men sim khut ki un nak tawat ki bam nang bam start no kini yok ka ketin jong blay kin pendak no men sim khut kin long kinong plah Judea Jerusalem Samaria badu bukut ka pertai bat ki ba syusha kritang dap ngakran nak jing it ni dangim kala ka bomot no belin sa sim no na ta ka buram jam try ya ro you try